Kasamla balik klem akor kiwei, Henry kangat la jong. Ka Elin ketika kun mamarwei, ka deiru ke badang samla. Kani ka samla ka don satang ka kemi, ukpa jong ka ulayap no. Ka Elin ka tray office ha ka wei ka company. Ha ka wei ka sengi, lawan unong didut haying jong ka. Uni ubri uba didut, ukerteng uyon. Ka Elin ka letshim yang kadut ha uba yon. Unong didut ula ong yang ka Elin kumne. Kong mentah la lai benai ka baidut pi klempat ai lada pi ai no mentah kat no nga kemen namar nga jenjar palat ka Elin ka laong wat kuslai ba yon ngan sa ai ka pisa baidut jong pi wat juting ngam pet chano uba yon ulaong lada ngam dan kam ya ka pisa te kong ngandum dapan ya pi uba yon uya tu ya ka Elin bat ulaong ikun jonga idon kam ban siu by school lada ngam lit siu no la syai ka singi ka kun jonga kan sa sya by school. Ka Elin ka laong, peg ba, wat jua tu yang ay ka personal problem jong pi. Ka Elin ka laong biang, ngaladap ong ya pi bangan sa ay ka pisa, balay pi buntin. Uba yon ulaong, lano kong pin ay ka pisa jong nga, nadu meno pi ong pin ay no, Henry hadu menta pimpat ay. Ka Elin kaya sait niya bat uba yon, bat ka laong ya u, ngan sa ay hadin arsengi ya ka pisa jong pi. Ka Elin ka laong ya uba yon da ka jing bitar. Lada pimla ban siu by school ya ka kun jong pi, balay pi pa school rem ya i, pila day ban pa kat kum ka jingla ken. Uba yon ulaong, ngapan ya ka pisa la jong, nga klempan ka jong pi. Bat ka day ka rai jong nga bangan pa school rem ne tat ya ka kun. Nga kamay mga, ngapan ya ka hok la jong, nga klempan ya ka jong ki wei, nga bala man sengi, tit kau damit. Ka Elin ka laong, balay ba, pi kenya nga ka berubaduk ne kumno. Ka Elin ka saya ka mobile iPhone jong ka bat ka laong. Shimno da kane ka mobile jong nga. Kane ka day ka mobile ka ba silak siteng. Ka pisa bay sya jong nga ya pi ka day tang 10,000. Buno ya pi. Bat sisnem wat jupan bay dut chu ya nga. Unong di dut ulaong. Wat jukan kai se kong. Ngam don kam mi ka mobile jong pi. Ngadon kam mi ka pisa la jong. Wat la ka day makana tang 10,000. To ay no kong. Lasay ka singi ngan habay siu bay school ya ka kun. Lada ngam na siu sa lasay ka singi. Ka kun jong nga kan sa sya bay school. Uba yon ukerpat ya ka Elin makan ay no ya ka pisa jong u. Ka Elin ka laong. Toto ngan sa ay. Sawan shim shibit jan mit. Bat na duk lasay. Wat juan ay dut chu ya nga. Unong didut ulet no, ka Elin ka rung no haying. Endala day ka porjan mit, unong didut ulawan haying sa jong ka Elin. Unong didut ulap pa ka ying sa jong ka Elin ka kang tala. Uni uba didut, ulet no siya ying na ka jing snusi. Hadin katu ka nebnay, ka Elin ka let ya kendu yu officer uba day uhedu jong ka office. Ka Elin ka laong yu officer. Sar, mentala si benay nga klem yo tu lob. Barok ki staff kila yo tu lob. Kumno mga marway pat ngampat yo tu lob. Uni u officer ulaong. Pinsa yo, wat kuslay. Ka Elin kalaong yo uni u officer. Ngadon kam pisa kerki namar email idon hapdang kamet ka bomkot bomkia. Ngadon kam ban pensim dawaya i. Uni u officer ulaong ya ka Elin. Wat juya tu yang nga ya ka personal problem jong pi. Om don jing mut bapin wanya tu yang nga. Bat ngalaong ya pi bapin sayo ka tulob. Manu ban bam ya ka pisa jong pi. Ka Elin kalaong biang yu officer. Ngadon kam pisa kerki itasar. Namar ime ipang jur. Bangan yo pensim dawaya i. Bat ngapan ya ka pisa la jong. Namar ngawan tray man la kasengi. Barok si benay ngam ju pep tray. Ngapan ya ka hok la jong. Ngaklempan ya ka jong giwei. Uni u officer u sim ya ka mobile bat ulaong. Sim da kane ka mobile iPhone jong nga. Bu ya pi si benay. Ka bay tray jong pi kalaya rengkat namar ka de ka mobile ka basilak siteng. Ka Elin ka laong. Wajukan kay si asar. U officer ulaong. Kumba pile e kiwei. Kiwei ru kin lelem ya pi. Uni u officer. Ulakot yu ba yon bonrung sa kamera. Bat ulaong. Pikin mau ni Elin ni ini iba. Day ka jingle jong pi, ka kun jong i kalajan syabe school. Lada ini iba imya tu yang nga ba isyem jing nga taray ka kun jong iba kala syabe school. Uni u officer ulaong, Elin, balay pi perkatang yang ka jing ala jong, katbay ka jing jong kiway pat pim kenya Lada pi syem jing piken mau banwan pan ya ka pisa la jong. Katba lada iba imya tu ya ka jing jong bat ipan ya ka hok la jong, Henry pi pat pim sengap. U officer ulaong biang. Pet Elin, ini iba ipan ya kapisa la jong, kumba pipi pan ya nga, Henry pipim sengap.
Pilatib ba ibayon ikamay hok, bat ipanya ka hok la jong, Henry P. Pim chaskor. Ka elin ka laong, map yang asar, mentang las ngauto. Uni u officer u laong, mentaki por kamday ka basuk ban chupan map ka labiang. Henry ka don na ka we ka lad ban hap ajing sneng ya pi, badai ban be kamno ya pi menta. Lada u bayon u ong yang ngi ban be kamno ya pi, ngiru ngin habe no ya pi. Uni u officer u laong, le kumno bayon, to ong ma pi. Katba pi ong an kongo. Unong didut ula ong. Isar, wat jube kami ikong. Namar idon hapriang gijing ba imejong i idon hapriang kamet ka bomkot bomkia. Uni u officer ula ong. Balay ba pi sosun ki wei haba ki wei kim sosun pi. I ka elin ka net dino na ka mobile iPhone jong ba inyo lej pasumari email a jong. U officer ula ong. Elin, ka mobile iPhone jong pi pitit cash ni pi simram. Ka elin ka laong, nga simram sar. Unong didut ulaong, sar tomap no ye ikong. Uni u officer ulaong, nga tiang nga bitar bhai ka jingle jong pi elin, namar ba pile ba he, pim kenya ki wei. Uni u officer ulasneng ka elin mat ulaong. Elin, peje ini iba, watla iduk makna, imlong klem akor kumapi. Im jukwa bam ka jong ki wei. Bat pidang yok trehang ne ha office jonga day tang kada jong ini iba ba idang sosun pi. Mentang adang map ya pi. Bat ka ne ka day ka warning ba pim day ban lek klem akor yano. Namar ki briu ki wan komplain nga. Ngam kwa ba ka company jonga kan but nam. U officer ula kan pankut bat ula ong. Kilit traino la ka kam la jong. Ka pisangan sa sen mga. Ka elin ka pan map yu uba yon. Bat kilit traino la ka kam la jong. Lek bom kenya ki wei, Henry kam simpor kawan jia kelai la jong. Lada episode nat, ngau balat, share, bat subscribe ke channel, bat share komen.